Kinoilam ke All Khasi Meghalaya Tourist Taxi Association AKMTTA hak khandai terego naitung arja arpusau kila lej panya kendu yo menteri badai kmi ya kam jongok kai perthai uba Paul Lingdo bandawa badai ban khang ya ki kali tourist ki bawan na ki waipat ki jella ban kamai haki jaka jongok kai perthai hajalla Habakran cikilat pathai kubor Presiden uba Ricardinos Doling uloong baka seng kam don kanu gejing khang na kabenta ki kali turis ki bawan na Assam ban kamai syaki we ki benta ka jella henry kim dei ban kamai haki jaka jengok kai perthai nomor kani kari ka hok jong ki kali kamai ki bana ka jella Nalo kata uloong ru baki dan hadu lai hajar teli ki kali Assam ki bayo ban kamai haka jella haka shisngi henry kat ba ki kali na ka jella pat ki bayo ban kamai ki don tang kumba si hajar teli ai Ula pentep banakaliang menteri ulaong baun sesim kia halor kini kamat baun sakot jing yalang biang yaki hadian artayo. Ingkong ay kaba ki wan si Pol ki tourism minister. Jadi kaba nakaliang kaba ngikwa baga isu jungi kaba ingkong kaba ngikwa na du snem bala dia pu arjal apply trik ni wan nomor ni wan du isu pang kang no tourist taxi ki bana bar ke jela ban nek ta ki spot jungi. Yo don ki pastu bakalangan sai ba ni khang tang nam ta ban ki tourist taxi ki bana bar ki bechu ban ki tourist spot jungi ki ban yelam kai ki ndrei ni kwa wangi pan ni timan ni kwa bangi ong ke sarkar ba in town no da kata ke polisi bangi la ban ra bangi ki try local taxi ki badai ban ki tourist taxi ban ni jala jungi ban yelam kai saka ki tourist spot ki jungi Oi, halor ketu ke bajing ka jing kwa jingi ke jing dawa jungi di laong ini ba inwan inya kendu biang ni insyom inya perkhat kam bat ki department jong tourism ki badi pe ke tourism insyom perkhat kam pawan biang ni ini hadin artiyo hadin juga ni terik pawan ni jong hadin gini ke sini kon ni hadin ke artiyo jusni kidon ke di kumba po hajar duna kidon baik ki kot ru sidu kum nei khenlang ki bosu ki kot kumba lai hajar duna tam dan dinri kali kasi jongi pan kiba yo ban kamai maku kajing khen ke bangi yo ni kalong sanajar ka tu sanajar saus patam utama kidon di kali juni kalong kiba tu ki kali juni kiba yo ban hiam sisi kalong petang apo syajar lan isi hajar tam di wei ni ar ta kiba yo ban kamai ndri kiba puni kidi grip na barjala ki poi di ar hajar tam bicis halo kata ni la di pekran ni minister mentan ba polling do ni ong bai setun bai hadin artiyo di sempat ini penbaik minggu ke center dia kata information center ringkat pat diberi jong sarkar ringkat ru pat ni kita balin dan kata benta lada ki menjur dia kata campaign ban khang no kita spot ba dei bandra di keli bana bar Tengah ka sakat jumkia ka ba hadu kan nu ka kata da kani ga jumi orong jong ini ki tourist ki bana bar ki ki tourist spot kum cha sora si te ki pedeng snong pedeng kecil kita kalong hadu menta menin kajing kita kalong ba para driver balayo itu ke skim CM elevate tu idon sarkar ka le ba nam ta jungi ni ta kilo ikna ki bam yo kam kila ai yaki kita ki skim ban yo kita kali rei babun na kaliang kita kali bat nangi ki pithit silat kan kalong ba ngin siu bai kot ru teng ndangi penbiang sekali ngila du thit ja thit khaw no hi ladangi penbiang hayeng kemut ngila du no ban siu ya ka ban renew ki bai kot bai kali kalong hadu kata ka jing agent Indonesia lor kita ki agency di badan hangi poka shillong mo na ka jela jungi ya kata ngin haban ya song ki si meeting ma bangi haban ya keren da ngimpat yo banyak kendu yaki kumnu banyarai hadin baka sokar kala pat ni hadir atio ke ingin song ke ingin nyarai nam tak agency incident ke jing keren kadang juga sen fi kumba kong ka isu jungi kalong nu benen kong ngakren ni krim ong bangin khang no ikali di bana bar state dan ni ain usak kum ka kali Assam ki bon kamai sini bangin khang yiki banwan kamai ndai na kadang jungi ni ong bai ngin khang ni kirpat na ka sokar ban khang tang tourist spot kila banwan kamai kanu ku benta jongka sorsilong jungi kila banwan passenger kila thoi tap sharing ni da di kapor jungi ku bu tap chip jisneng ka di ka kamram jungi tap kidi ban tap ta ni lam khang ni kali bana bar ban ong ban num sha shu kali bana ban tung ko silong ring shu ong bai khang tang ki tourist spot ki jungi ide ka kamram jungi ki local tourist taxi ki badi ban ra ki duty ki jungi ki
ni haban ko ngu namar ke karai ke bakila ya nang tai hawat duk mentaru ni sak hang umta abang ni kalau kejungi ke driver turis taxi na po MLD ki MLM hanya tu IP ngan ainu sang ni si airport ni company har bri no don ni yo sharing tax passenger IP ni yo pan airport jaluk beri son po airport ketu kimpo yang tu ngin siang tak amne nu pulit sam la sondor kat sibe janmit ni para rebal jungi ula poi message ba kacalan araja la saon kat bahang ni ngi tu IP halor kata ro kunjam bahang ni hapo jela jungi ka kumba burom iki pulit ok dari pe kam tadi ndre wasang uyang kita kilai mer saw mer ada fialek man gasngi fici sibje saneng geladon kikali lane ka sibejiru namangi ning ai por sibje bantap kali banabar jongga sam de hang dei pini isi saneng spot than sa than lai mer nyong mer 101 setting geladon kali asam ban up passenger lupa so por de chati mdon ba de daga burom iki traffic police kinle kindiat kin namta kan kam dei nakali yang kejungi ka son nyimdon man kan isi bon sapang kulit traffic pada Indonesia lo iki kwa big benkong kwa big ya kata isu kawan kong kadi kata isu dalam in kang no itu spot bandum sya su ikali balaba tang katai kon ba iet ngi ju shat jing ba man la kasngi hatu ngi la ju perkhat ba kabam kabangi bam katain em ya kamet jungi mai ki juba mi kini ki ju ki jing ba man la kasngi bale kene ka jing kali minta kato ka dukan ration ba penyai uba raju uya thu yang Nrai man kapor nyem juyo ai kajing bam ki batai kamet ki balong ka daw jong kajing pang anemia pat kajing brie jong ki kmat ba kumnu ngan lai nakini ki jing stam kong nangkong pide ban penmelin ban bam ya kajing bam ki bapha hakrukam bam jong pi bunsen ki long kmi bat ki khlong khana ki yo ya kini kajing pang namar kim yo ya kajing bam bantei ya kamet ka sarkar kelas dang ya ka food fortification ha ukhau ata melu kadut bat ka umpnyang bam baro kindon ke jingbam ka bantei kum ka iron folic acid vitamin B12 iodine zinc vitamin A bat vitamin D yakini baro kila banyo na ki jingbam badi ha ki dukan ration kata kamut ngi dan yu khau 45 pabyang bhabat ngi mai uni khau tu bai biang ba pitharai baro kin bang ban ba mi uni kon ka fortification jong khau kanum khata ya ka jing mat ba ka jing long jing man jong khau mai karukam ban bu ya ki ba karukam shet pat kala ban pher om dei kon om dan jing pher la da dei ha ka rukom bu ne rukom shet kum ba fi ju shet yu khau ba fitien kum ju ru la shet ya uni u khau okum ta te kon ka jing bam ba ai ka kot ka khia bat ka ba ai bor ka met ka phat bat ka bor per khat jungi hatu dang dan ki jing bam ba kham bha ban ya uni hoit mai fikran ya ka badai sisha Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya